te hakane kapor ka bamtang or lambiang shapi shapang tu ka jingtu kana shapang tu ka sturi shapang ki Kristan bat ki Muslim hoi hakane kapat ka bdang shudep kapat ka basaw ngali tu hadu ka jinglong temen ka jung u Isak bat ka jinglong samla ka bapura ka jung u Iso bat u Jakob te la ong ka ei ka belajar u Iso bat u Jakob kat badang yat kisngi kipor namar u Iso udei uta unong be merat u bakrau hadu kata-kata bat laong hakawai kesngi u Iso ula lek ki ban be merat hadin bu ula yo u uta merat ulawan ra shalaying bat ka jing thaj kamet ka jung u ula kerpat u Jakob balong upara u jung u ko Jakob tu ya raplem bat tu pensyet ya kena ka serwa kenang dengan Yobam namar bangala thaj pala bat u Jakob ula ong kumno yala ujong u henmen ula ong lada mame me ay ka jinglong henmen ka jong me lada mame mendino ka jinglong henmen ka jong me hanga ngaru ngakloy ka ban pensyet ya kena ka serwa ka jong me bat hamar kumta ka jing poi perkhat ei ruem Iso ula ong kumno yu la yu Jakob bat ula ong bahkan mentoy ayu ka jinglong henmen ya kebangangan du ya kena ka do serwa ka babang hadu kata-kata bat hamar kumta ulah terwai yu Jakob buun pensyet ya kata ka serwa bat ikan ka jinglong henmen ngan dino ha Jakob bat hamar kumta ya semai paramaki bat laong hatin bakala biang maha kata ka jing semai Jakob ru ulah kloy ya keban pensyet ya kata ka serwa ya la ujong u henmen bat hadin bu Jakob ula dep ikuan pensyet ya kata ke serwa do merat bat hadin bu ula penbit penbiang baro kijing don kam bat ula khot ya ujong uhenmen bat Iso ula wan ya keban bam bat ula aino ya kata ke jinglong henmen hala ujong upara bat hadin bu ula bam ya kata ke do serwa ula sengau sarong bat ula ongru hala u Jakob kata ke serwa ke bamame misyet kalong ke basnguhun shisha ya ke jing im ke jung Iso namar ke de ke serwa ke babang hadu kata-kata bat ula ongru kini kikentin a ke jinglong henmen ke bamangang ladep ai syame bat hakane kapor ke bam tangan penkut no hangne bat ngin sedinga beteng pat ya kene ke sturi na ke we ke sngi shkoi pat te tang kini kikentin ke bakendiat kublai shibun